Ka El Elyon Institute kaba dei kawei na ki shlem ai jinghikai shaphang ka juk thymmai ban tip shaphang ka computer, mynta ka sngi ka la rakhe ïa ka jingdap ba shisnem jong ka jingshakri naduh ba la sdang ïa ka. Ha kane ka sngi, kane ka shlem ai jinghikai ka la pynkup burom ruh ïa lai ngut ki khun samla kiba la lah ban leh bha ha ki samoi pule jong ki. Ïa ka khusnam Student of the Year 2019 la ïoh da u Victor Suleiñ, ïa ka khusnam Best Trainee of the Year 2019 la ïoh da ka Faithfully Matong, bad ïa ka khusnam Youngest Trainee of the Year 2019 la ïoh da i Sarika Maring. La sam ïa ki syrnod sha kiwei pat ki samla pule jong kane ka institute. Kane ka shlem ai jinghikai ka dei kaba la seng da u samla Sainkupar Syngkli kaba don ha Muda Complex Nongpoh, kaba la ïoh ruh ïa ka ISO certificate lane ka International Standard Organization. La sakhi ïa kane ka sngi da u MLA jong ka Nongpoh Constituency, u Bah Mayralborn Syiem kum u kongsan, bad u Banjop Maring uba dei uwei na ki dkhot jong ka seng KSU kum u symbud kongsan. Te kum u entrepreneur ne kum u nongseng kam nga pyrkhat bha ba nga dei ban seng kano kano ka kam kaba long jingmyntoi society, ka jingmyntoi lem da ka imlang ka sahlang. Te kumta ha ka jingïadei bad ka jingïakren bad i pa bad i hin bad ki bahaïing hasem, ki bakha jong nga, ki kha jong nga, ki mei ki pa, ki kñi jong nga. Ha jingkren bad ki nga la ïoh kawei ka idea kaba wan ha khlieh ka jong nga, kaba haba ïa na ding la dep ïa ka computer course, balei ngim sdang pat jinghikai computer. Ha kato ka por ngi ai kyrteng institute ka jong ngi kum ka Trinity Computer Institute. Te hynrei ha ka jingïaid ka jingïathuh kyrteng bad kawei ka institute kaba don hajuh ka jaka ha Muda, ngi dei Trinity Computer Institute, TCI. Kito ruh kin ai TCI. Tang ba ka pher ka TCI dei ka ïa ngi ai tang TCI. Te kumta nga pyrkhat ba ka long kaei kaba ym ïahap lashai sngi sngi kan don ka jing misunderstand ha kiwei pat ki kam. Te kumta nga la pyrshang ha ka jingpule jong nga, ka pyrshang ban wad kyrteng ba sngewtynnat. Te nga la wad na kaba Bible nga ïoh ha ka kitab Exodus, ka kane ka kyntien kaba ong El Elyon, ka mut the Most High God, U Blei ba khlieh tam. Te ngi ïoh ïa ka kyrteng bad ngi ai kyrteng noh ïa ka sha ka El Elyon Institute. Te ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka El Elyon Institute ngi sdang ban plie ïa ka ha 8 tarik Feb 2019. Kumta ha kaba kita ki por ngi sdang ban shu run, ngi kumta ngi shu leh tang ka certification, ngi leh ïa ka ISO certification, ngi ïoh certification na UK. Bad hadien nangta ngi jingïaid lynti ka jong ngi ngi ïoh ruh ïa kaba ngi ïa register bad ka state government hapoh jong Society Act 1860. Kumta ngi la lah ruh ban register, ngi ïoh recognition na IIM Kolkata, Indian Institute of Management jong ka Innovation Park Kolkata. Bad kumjuh ngi ïoh recognition ruh kumjuh na ka state government ha kaba ngi shah select hapoh jong ka Entrepreneurship Challenge Champion. Te ha ka jingïaid lynti ka jong ngi la ngi pyrshang mynta ban register bad ka jong ka NITI Aayog na bynta ka jingskim ka jingïarap kiba bun na bynta jong ka jingmyntoi jong ka imlang sahlang hapoh jong ka them Ri Bhoi ka jong ngi. Sir, ka sir, samla ka bang ka jingbuh jong ngi ka institute ka dei beit tang kumno ba ngin lah ban pynlong ban rat nyngkong ïa ka jingkyrduh kam jong ki samla ka jong ngi. Ngim kwah eh, ngim lah ban ai kam ïa kiwei pa kiwei, hynrei da kaba jingïarap ka jong ngi kwah ha kata ka rukom ba ngi buh ïa ki institute, ngi hikai ïa ki ïa ka computer course, ngi hikai ïa ki fashion design, ngi hikai ïa ki sport, ngi hikai ïa ki media. Ha ka rukom kaba ngi encourage ïa ki ban sdang ïa ka kam la jong. Ym lada kim lah ban ïoh kam, seng ka jong ka kam, ai kam ïa kiwei. Kata ka dei ka jingthrang ka jong ngi. Bad kum ki student ki jong ngi shah ïoh kita ki jinghikai ha ka por ngi shah course ka jong ngi, ka jingïaid lypa jong ka course, ngi shah shim ruh ïa ka personality development bad kumjuh ruh bad encouragement, ka motivation class ruh na bynta jong ki khynnah jong ngi khnang ba kin long shlur khamtam ha kaban shakri ïa kiwei. Bad ngi ju pynlong ruh kane ka visit kaba ngi shah visit sha ki orphanage home, sha ki mercy home, kaba long ruh shi bynta na ki khynnah ki jong ngi ba pass, ki paralok samla ki jong ngi, la ki la pass, ki sngewthuh ba pleng ha ka imlang ka sahlang ngi don ha ka jong ka jong ka kyrdan, bad ngi donkam ruh ban peit lem ïa kiwei ruh. Kumba phi i hangne ngi don ki duna bha, hynrei ngi shah don kaba 80 tam ïa ka snem kaba la dep. Hynrei ki don kiba la leit pule la ka jong ka jong ka line, ki don kiba la leit nursing, ki don ruh kiba sdang la ka jong ka kam ki jong ki. Bad mynta u snem ngin ïarap ban seng ban plie ki artylli ki center ki jong ngi ha byrni kawei, bad ngi dang pyrshang ban plie ha Pynthorumkhrah. Pynthorumkhrah ngi la dep peit ïa ka jaka, hynrei ha byrni ngi mut ban sdang noh ha u bnai March. Ïa kaba ngin plie ka center ban ïarap ïa ki sah khynnah ki jong ngi ba pass na ngi, kiba kin seng la ka jong ka jaka kam ka jong ki hapoh byrni, ka long kum ki CSC center lane kum kita ki small institute. Ryngkat ka jingïarap ka jong ngi. Te kumta sa kita ki dei kiei kiba ngi ngin lah ban leh haduh mynta, ba ngi kyrmen sa ha ngi shakhmat ryngkat ka jingkyrshan jong ki na ka liang jong ki kum nongïalam, na ka liang ka government, na ka liang jong ki paralok samla ban pule, na ka liang ki kmie ki kpa. Lada kim da don ki kmie ki kpa ngi ngeit skhem ba ngin lah ban long kumba ngi long mynta. Bad Bad ngi ai khublei ïa ki baroh kine ki para nongsamla jong ngi ban pule hapoh jong ka institute ka jong ngi. Katno ngi da ka jingkmen. Bad ka da ka jingsngewkmen shisha ba ngi la lah ban ha ka sngi pynlong ïa kane ka program. Bad kumjuh ruh ba ngi lah ban ai award, ngi ïohi shisha ki khynnah jong ngi ki da thrang, ki da trei shitom shisha ha ka jingpule jong ki, la ka long ha kano kano ka bynta ruh. Kumta ha kane ka sngi ngin ai ki award ki jong ki. Bad shuwa ngin poi sha ki bynta jong ki ai award ki jong ngi bad ban ïa proceed shakhmat ki program ki jong ngi. Sngewbha ban phah ïa i samla. Now ban ïohi ïa kine ki lai ngut kiba la pynkup burom kyrpang ha kane ka por, kiba wan na ki shnong bapher bapher, ki dei ki paralok kiba nga ithuh bha na Umjari, iwei na Umdohkha, iwei na Pamsutri. Ki dei ki paralok kiba ki ju ïakynduh ki kmie ki kpa jong ki, ki dei kiba ngi ju ïa associate naduh ki por ba mynshuwa. I kpa jong i Bah Sulem i dei Mynshuwa, i Syibliu Langi na Umjari, don hangne. Nangta i kong jong i Tra i dei iba ha por ba nga dang rit ma nga mynshuwa, i la sah ngi, i la ju don bynta ha ka por ba nga dang rit. Namar kata ka nga don ka bynta ka khraw ban ai khublei kyrpang ïa ka bei jong phi, phi na ka bynta kane ka por. Nga long kumne kaba nga long, i don ka bynta ka khraw na ka liang jong i ruh. Te ngam klet ei, nga mynne ngam da i u bha ba por ba la kine ba jeng ni da ma kum kum tet ha kine. Kiba la ri la sumar kiba nga long nga associate ha ki por ba nga dang lum nga dang rit. Khublei shibun kong, khublei na ka khui phi, na Musa, na Bah Fulmun Syngkli, na Pamsutri mo, kum kpa khun phi ba dang ar snem la pyndep. Ka long shisha ka burom. Bad kane ka dei ka jingitynnad jong ka jingnang jingstad kaba ngi ong. Haba ki khun ki jong phi ki poi sha ka kyrdan ka nam, nga tharai phi dei kiba kmen tam bad kiba sngew sarong ha kane ka por ba ki khun ki jong phi ki ïoh ka ruh. Ngi sngewkmen lang ïa kane, ngi sngewsarong lang ïa kane ka burom kaba kine ki khun ki jong phi ki la ai ïa phi, kine ki kpa kiba don lang hangne, katno ka pynkmen. Namar kata ka pynkynmaw ïa kine ki baroh haba ngi kynmaw ïa ka ktien ka jong U Blei, ka Salm kaba 92, ba hok u nang roi kum u dieng tlai bad u nang san kum u dieng kedar, ka Salm kaba 92 ka ong kumta. Bad hangto ngi ïohi ba ha ka jingim jong ngi kum ki khun samla ngi dei ban nang san kum u dieng kedar. Nga kwah ban shah ïa nga sa sharma ba ngan explain khyndiat shaphang u dieng kedar. U dieng kedar u dei u dieng hangne ha ki thaiñ jong ngi um ju kham don. U dieng kedar ki sa lap sha ki ri sha Middle East, khot shapoh Israel, shapoh Jordan, kitu ki ri shatu u don u dieng kedar. Bad une u dieng kedar u don lai tylli ki jinglong. Ka jinglong ka jong u dieng kedar, ka quality ka jong u. Kaba nyngkong ka long u dieng uba beit. Uba beit bad uba jrong. Kata dei ka quality ka jong u, uba nyngkong. Kaba ar ka long u dieng kedar, ka long u dieng uba eh. Uba eh haduh katta katta. Bad kaba lai ka quality ka jong u dieng kedar ka long dei u dieng uba don ka khlieng kaba iwbih, kaba sma iwbih. Dei namar kata ka pynshong nongrim ba ngi nang san kum u dieng kedar, ka mut ba kum ki khun samla ngi dei ban don kine ki lai tylli ki quality kiba kongsan ha ka jingim ka jong ngi. Bad nga tharai kine ki lai ngut kiba ïoh award ruh ki dei ki briew kiba beit, haba ki ong ba beit, kiba beit ha ka jinglong, ha ka jingim ka jong phi. Phi long kiba shisur. Ngi rwai choir, ngi rwai saw sur, tang ba ka jingim ngi hap im tang shisur. Kata ka long kaba kongsan. Shibit, ïa kaba yes, yes, ïa kaba no, no, ïa kaba ngi lah, ngi lah, ïa kaba ngim lah, ngi lah, ngi long shibit. Ngi khuid, ngim long arsap, ka jinglong ka jong ngi. Wei, ar, u dieng kedar long dieng ba eh, kaba eh, ka represent ïa ka symbol jong ka jingskhem ka jong ngi, ïa ka jingdon nongrim ka jong ngi. U dieng ba eh. Namar kata ngi eh, ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi, ngi skhem, phi pass bha, phi ïoh ïa ka award, dei namar ba phi don kata ka nongrim kaba skhem. And number three, the most important, ka long number three quality, ka dei ka ba une u dieng kedar u don ïa kane ka jingiwbih, ka jingiwbih kaba mut ba kum ki khun samla, ka dei ban long ka jingiwbih U Khrist. Jingiwbih ka mut ba ka jinglong ka jong phi. Ka ktien kaba phi kren, Ki kam kiba phi leh ha ki imlang sahlang ka jingim jong phi kumno shi. Haba u bih mano kum sngewtynnat, ka sngew u bih sngewtynnat. As khleh sien mo ba sa ki par thui sngewbang sngewtynnat. Sngewbang sngewtynnat. Ka jing u bih mano kum sngewtynnat. Baroh ki sngewtynnat. Ngi kwah ba ka quality ka jinglong kaba bha ka jong phi kan reflect ha ka jingim ka jong phi kaba man sngi. Kum ki khun samla, ngi dei ban don kata ka khlieh kaba sma ïa phi, ka jingim ka jong phi, phi pass bha, bad ba ka jingdon ki kmie ki kpa ka jong phi kaba mut ba ka reflect ba ka jinglong babha kaba phi phi don, kaba phi don, ka quality ka jong phi ka reflect na ka sngi, katno ka pynsarong ïa ki kmie ki kpa ka jong phi, ka jingim phi. Lashai la mih ka khubor, la mih Ri Bhoi News, kin ïakren ki briew. O, ka khon jong Kong Jumitra sa ba pass bha. Katno i sngewsarong kong. Dei kong. Pynpasan la ngi ruh katu. O, khon jong ki, kum tang ta jong award, kum ta sngewtynnat. Katno ki sngewsarong. Ki kiwei ki kpa ka long inspire ïa ki, ka ai mynsiem ïa ki. Te ki sngewsarong lang ki khun, phi pyndon burom ïa ki kmie ki kpa, ki kmie ki kpa ki sngewsarong. Te kumta kumta kita ki dei ki jingim jong U Khrist, ba kumba ka Salm ba 92 na ki pule, phin lap ïa kitu ki kyntien. Ki long ba em sim ba kane ka jingïoh award ki long phi ki lai ngut na ka sngi ne ruh. Ngi shim ba ka long shisha kaba inspire ïa ngi lang baroh, ba ngi da kwah ïa ruh phin nang trei shitom. Wat nym shim ba kane ka jingïoh award jong phi kan kut tang hangne lane kan long kum ka maw jynthut kaba ngin tlot noh hangne shakhmat. Ma ki don shibun kiba la kiew shaphrang shakhmat namar ba ka kiew ka jingsarong shakhri te ki poi noh sha tbian. Namar kata shisien ba la kiew ka sarong, ka jingsarong shakhmat, ka jingjot ka la ap. Te namar kata ngim dei ban sarong, dei ban ñiah sngewsih shuwa ban shong. Ngi kitbok kitrwiang sa shisien bad ka mynsiem jong ka jingsngewrit bad ka mynsiem jong ka jingïaishah ba ai ba kan rung ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi ki khun samla. Namar ba tang kine ar tylli ki jinglong kiban long kum ka waitlam arliang syrti ha ka jingim ka jong ngi ba ngin nang lah ban kiew shaphrang shakhmat. Ngi ai khublei ïa u. Ha u snem 2019, na liang jong ka KSU Sengkmie, ngi la ïoh ban pynkup burom ïa ki arngut ki samla Khasi kiba la pynmih ïa ka arts, kaba dei ki jinglehkai na ka pyntip ïa ki kyntien Khasi jong ngi. Bad nga sngewsarong ruh hangne ba ki samla napoh ka district ka jong ngi, ngi la kiew kham shakhmat haba ngi compare bad kiwei pat ki district hapoh ka jylla Meghalaya jong ngi. Ngi sngewsarong ba ki don ki samla kiba la mih shakhmat ïa ban kit ban bah kum kane ka lyngkor na kaba ban tei ïa ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Ngi na ka liang jong ka seng ngi ai ka jingkitbok kyrwiang, ngi ai ka jingkyrkhu kyrdoh ba kane ka Eliot Institute kan nang kiew shakhmat bad ba kan nang ïaid shaphrang ha ki kam ki jam baroh. Bad ha kajuh ka por, ma ngi phi na liang jong ka seng ngi ai ka kti kamon ka kti kadiang kaei kaba ngi lah ban leh na ka bynta ban ïarap ban ïatynrong lem bad phi ban pynkiew shuh shuh ha ki sngi ki por ba dang wan. Ki para samla, ngi sngewthuh ba ngi im ha ka juk kaba ngi kham shai, ka juk ka jingïabeh ha ka jingnang jingstad. Shim ïa kane ka mawjam, ka lynti jong ki ryngkat bad ka team jong i Bah Sait ba la pynïaid ïa kane ka institute, ka long kawei pat ka lad bad ngi lah ban ong bym ju kham don kum kane ka jait institute hapoh district jong ngi. Lehse dang bakla, lehse kane dei ka sien kaba nyngkong kaba ngi ïohsngew ba kum samla ka don ka jingkitkhlieh ïa kaban ïarap ïa ki para samla ïa kaban kiew shakhmat ha ki kam ki jam baroh. Ngi ai ka jingkhublei ba kyrpang eh ïa ka team ka jong phi bad ka seng ka jong phi baroh ba phi la shim ïa u myrpat u mawjam u ban kyntiew ïa ka dong ka thaiñ jong ngi baroh kawei.